tua ban ala baki wi shukin keren wat ya kamat ka bangi lara apo assembly khnang ba upai ba un su tho ba plan kamdai tang ka BPP andai ki wi ki ba sokhya ya ka mai maryang ki wi ki ba sokhya ya kalawai juga jain reu ki mi shakhmat kini ki samla esi kimta ki keren tang ya kata ka environment ringi mangi jong bali ban kam man ra ya kita ki hotel ki bahe shakni ka jalla ka shi hato ka jain reu lum khasi ka ji kasno thu ayu ya kata ka spa banwan ra ya kata ka spa kai kita ka spa ngathrai ka culture ji khasi uriulum khasi kam pat priang ya kita ki jingwan ra ai kita ki spa ban ai kam ai jammi ki samla khasi ji khamtam ki samla kan thei bakini le trikam ban pin khammet ya ki bri bona bar naga jing khammet kala ban poi shi ki kam ki basniu bar suki le se ka ri ki kan sakala long mo ke sawanra lani pensulur ya kata ka sex industry ka ban long ko balong ki wei pat ki ri haga perthei ka ban wan pa ka jing tim mingi kom ka jai menrio na ken tu jur ya ki pai ba nong shnong snobha wat shim sting ya kani ka mat ka bedei bat ka maryang kalong ka bedon kam la ngi bakala ya ka maryang balla ka maryang ka phai ka lapan kandon ka jima ka bakhraw ini ka jai menrio tenga da kentu naru ki reurang ba ki long kami klong pa bat igi nong kershan ki ba it joka voice of the people party ngako ba pinmi na ki yeng ki sem ki jong pi banwan ban ai mynsiem banwan ban ya don rengkat ban ye pelut por ban ye pendap yang ni ke jaka khanang ba ka sarkar kan suthu bam dei tengini ki laingut ki saungut ki sama ki bai ki ndai ngir don balada ka sarkar ka minthi kadang ye beteng ka voice of the people party kan shim ye ka senjam lesi ban ye shatran lang bagini samla lani ban pelong ye ka jeki ka patenge bangi kerpat ye ka jat breu bakan long ka bal khe publish